Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Ringkat lang baka perthai borok gawe ka SOS Umyam. Hene kasngi ka kat santrik ujemang kalar khe ya ka International Day of Families ne kasngi ban kan mau kerpang ya ki longyeng longsem ha ka bawa Michael Siem ubolong convener jang ka match perang movement ulalong kongsan. La sedangnya kini ka jing rakhe da ka jing lek jingok yeng jong kongsan ya ki to ki long yeng ki badan ha kini ka snong ka bahap apo ka jing pet jong ka SOS. Ha kini kasngi lai don lang ringkat ki samla pulie jong ka skol ba Martin Luther Christian University Shillong ki khana kun swet ki belari bat sumar ha kini ka snong bat ki keme ki bari ki basumar ya kini ki khana kum ya la ki khon ki ti la jong la pen phu pen pheng ya kini ki jing rakhe da ki jing le kai bat ki jing pen bernya ba pher ki khana skol ka SOS bat de ki samla pulie jong ka Martin Luther Christian University ni ko long ko krongsan le bata ba kum idol ba snong nani kum mabi long kami ga tit pa ta ban pun so bola ni kui lu ban nang ne jakmat all marriage certificate will be made mandatory for all official purpose nang ne jakmat berkhot ki kam ki bede bang sarkar ki ban pergi ya marriage registration certificate nara ki kwa ya kanu lu ki employ ke bede bang sarkar ye hoy ban putri kam ni ai terang simpor re yang ni ai la dat phao ai bat dan kam ta ban putri kam ya ka jadi kan ni da ko ni kam ke putri kam long jofi ni bat tunju jofi student bat pertumpu ini para student bat pertumpu isnong kitau student ba mentah ladon ka ai medinya compulsory registration of marriage but ya ka marriage registration certificate dalam kam mentah apa pergi official purpose